Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Lehnoh jongka Baloch Liberation Army ki balahirthma Ïaka rel kit nonglet nongwan kabakit iki sauspa sauphongut ki nonglet nongwan hakathan chatei la mingi jongka Pakistan kila penyap ki arpuwengut ki nong Rahbor shwa baki bor pahara kin penyap ya baro ki lai pulaingut ki nong Thombor bat baro ki weipat ki nonglet nongwan kila yo ban palat im laong ki he sarkar hakasi balang kategarel kalaya nakweta shakanong ba Peshawar kabadan stay la mingi ki he sarkar ki layathu bakarel Jaffer Express kadan shibenta hapo kawei kathliu ha kabaki Lehnoh kila penbethei Ïaka lentirel kabala pelong Ïaka engine bat ki hinyo teli ki coach bakin sange no umintri badai pet Ïaka tanat pathai ko bor jangka Pakistan u atulla tarar ulayathu bagakan hun sipai Baloch Liberation Army lani ka BLA kabakwa ban penyakhlat kadan chalendet jong kate ka jing Thombor bat kate ka jing trei jong ki sipai kala job ban poi sha ka jingkut kabadan jingmut ulaong ba umshum ladan kinong let kinong wan ki bayap namar kate ka jingele bat ulayaro iki sipai ki balala banyada ya ka jing sha pen julor kabala banja umintri rang ba jong ka jilla Pakistan u sarfras bukti ulayathu hakador bar jong ka jilla ba ki sipai ki la penyap ya baro ki Lehnoh ki badan kti katnat pathai ko bor AFP kalayathu ba ki nonglet nongwan ki bala sha palat ha ki Lehnoh ki la batai ya ka jing sir jingting namar ba ki riu dan sulai ki la shim bat penyat hi ya karel da ka ba pen betling ba ki kot jing ithu omtang kata Henry ki la siat ya ki sipai bat palat ya ki katu kan ni ki longyeng Unoman Ahmed unong Trish Nanar ubade na Gujranwala district Punjab province uladan hakate karel da ka bakarmen ban litphai no shalayeng na ka benta ka et ringkat bat ka yeng ka sem ka jong u ka BLA kalamaham ya ka jing im jong kinong Rahbor kandan ka jingma lada ka sarkar kamya karen kinong pet binya kilaong bakate ka jing Thombor bat ka jing perkhat ka jong kiriu pat ba kala banwan rajing ma Muhammad Navid ubalala ban petgrat ulayathu bakila batha yaki ban mi nakarel kawei hadin kawei kila penyaklat yaki kentei bat kila batha yaki bakin mi no kila palat imru yaki rangba kila batha banwan Shabar da ka baong bakinom sha pen Mynsaw Henry Haba kumta shispa prapusan ngut kibriu kila wan Shabar kila Jied yaki briu bat kila Siat yaki ubabar masi ubade unong bella ukristan ubalalai pu prasnam ka karta ulayathu ha ka pathai kubor AFP ha ka si balang bama u bat ka yeng ka jong u kilaya daki kenta lingba ki lum ki barben ban poi shakarel kabala banya lamiki shaka jaka sumar ka badan ha ka jakarel ulaong baki kenthei jongi kila karpat eki bat kila palat em yengi bat kila ong ban mi no bat on om phaidin